MeghalayaPost.news. Kum kajing so Burom ka bakraw lor ki kam babhaw Senior Superintendent of Police kari Bhoi VS Rathor nagabantaban ni kun persya ay kinuginu ki kam sniyo ki bakta ay ka imlang ka salang ha kajing elam jong u kumukli do katanat pulit hari Bhoi ka VDP Quinine nong ladaw manta ka sngi kilale Burom yu da ka ba ailing ba ka sernot ka balong kajing sa jing kenmao shuwa bu unlet chimti pat saya Kiew Kyrdan Hadien bo layo ban Kiew Kyrdan Sha ka Kyrdan DIG ka Eastern Range ha ka jela nagalyang ka VDP Quinine nong ladaw ha kajing elam chairman ba Lansius imle lambat ki dekot ka VDP kilale Burom ru manta ka sngi Hadien kajing penlong ya kajing talasi kali Quinine bagatanat pulit kalai kun persya bhai ya ki kali bapan kenyan bar hakani kesngi la don lang VS Rathor ku muhe pulit kari Bhoi la sakhi lang ru lang bagani kesngi ki VDP omtang bagi lapan kup Burom bat ai ka sernot kajing ero ya ki kam babhaw ni he pulit kari Bhoi henre la sakhi ru bagi riu kan thai ki badai ki khot ka VDP ki lapan kre ru ya ka sha ka dot shabaro ki pulit kat badang penlong ya kajing talasi ya ki kali bapan kenyan kumbala pan pawdu chairman ka VDP Quinine nong ladau ba Lansius imle ulong bagajing ki im ka VDP hakate ka snong ru kadai kajing VS Rathor kum he pulit kari Bhoi par kumbala lab bo deu he pulit officer bakloi bani trelang na ka banta ka bha kamiat par banwanra ru ya ka songsuk khongsan ki pajba hakani ka district baru ha jinglong jong u kum he pulit kari Bhoi lala ru ban pen imbyang dagi spa tali ki VDP hari Bhoi bani tre rengkat bar katanat pulit na ka banta bani khun persya ya ki kam sniu bar banwanra ya ka songsuk khongsan ki pajba Okay. MeghalayaPost.news.